Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Khasi Students Union Laban Circle haka arpo tarik unailor arjar khat khandai kala ujor sha u Superintendent of Police katanat traffic halor ka jingkno jongki pait ba nongshong shnong bagi nongnya taksi ki baju kamai haka thain laban ki julo meng bat le hangamai bat ki kentai ru ban ket ya ki nongle jingle nagapor shakapor u General Secretary jongka KSU Laban Circle uba Ruben Najiar haka jing yakren bat ka Batisi TV ulayato bagi pait ba nongle nongwan kilawan ot shakaseng halor kani ka jingle hangamai jongki nongnya taksi kamai ki baju kamai haka thain laban daga bale menti ban ket ya ki pait ba nongshong kali Jor binyo para bor ba tolong ba kini ki taksi hak po ka thanya ban bunsin ki jukinti ki passenger bat bunsin ki kena school Islam ya school ki nongtri office ki trai Islam ki office ki juki hamar ba kini ki kali bala don Pakistan la jong ban ki passenger chaka jaka ba ki ban kim juketa hamar bi ki ab itam ni reserve ban ban shim ya kador bo khamran ba kani kal abu jingya bakhrao ki pajba nong sing hi jambro khala ban pulun hi barakhui te bat sakibi ki bentak long ba aki than khnai la kumi i ba la bun sin ba ki passengers ki barawan ba ki bawan sim kali ban le chalaban nesha Oxford nesha la stop shwi bun sin tang sudi ki tu porsan ji dribji kini ki taxi driver kila shim na kador ka ba khamram kata double na kari kador kuman na khnai la chapola stop kali kador sporting ka hindi kishim na kador sporting ka bat kani na kalang ya na bunsin te kani kasni wan ban speed traffic halo kani benta bat ugi ulaong ba unsa yakendu bat ka transport department bat ngiru inya lit kendu hi ka transport department bangin kumnu bangin resolve kani bat kawi ba kum ka jingkendu ki pat ba halong ba dikilap kinu kini ki taxi driver ki taxi ki bam shim kya ya kam kal jong ki bam kinti ki passenger so ba bakin note down number plate ki jong but kin complain chapo speed traffic branch me complain changiru ba ngin ra iki bin jor ki shakpo transport department but kumba speed marap kila mundur appointment jongki bakin la mundur ka license ke jongki kini kajingilang pentasni ini kita bentak ki makam Ahmad mengilakan tu hadin buat katu kini bentak ki beri halor ka jingkin halor ka exceeding number of passengers makin passengers pala banyak kuat buat ka driver passenger ki baidi abam apor kia kamai buat kiwi dia di kibakumsan geriting kita ba kajing bam putih passenger berka jingshim ya kadwar ka makhmu di kumba ong ba bidi marak muta ba kani ban kentiu ki passenger kamli ka kam tang ka jongki kadi kam juga transport department ba transport department ni kadanya ka an probiang halor kani ka banta ti minta di katuru ila aya ka jingkesan ba in peji ba in rap ban regulate ka traffic shate dan ya kabar bat minta ni kendu ya ka transport department ban batai ki spangkani bat ngin kendu ki association bat ki stance joki ni ki taxi drivers boro bat da lada kini kum urlong nin bansi bangin dawano diki kalisau ni ki basau station support hanaban ni ki minister badi ban pe ya kani banta